India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kakenhun jurup thma kalayathu akasngi ublei balala bakajing tambor jeng shipai lyngba ki drone hakawe ke jaka sumar hakanong ba niala kabadon hakathan semngi ka Sudan bat kabadon hapo kajing pe jeng kakenhun shipai rapid support force kelapaniap ya palat khat ngut ki briu kani ka kai pot kalami hadin bakatulong kubor katanat kakot kakia kalayathu akasngi ublei balala bakajing terbom daki RSF kelapaniap ya kumba ngut ki briu bat penmensau palat nyop ngut ki wepat hakanong ba El Fisher kabala syakir kut kajing terbom daki shipai klalet day ya kajaka sumar jongka yas fan hakan niala kanong ba jongka Darfur hakapor kumba shiting sngi jongka sngi sajan balala ong katolong kubor nakakenhuan emergency lawyers lyngba kilat patai kubor habakran klem dakwa ban penpau kerteng nak kabenta kajing shingan katolong kubor kala ong baka jingyap kala ban nang kiu shu namar baki kubor baningkong kila penpau daki peungut ki riu ba bat kinong tray katrak kakoi kakia kila yap hakane kajing syak thambor hakan lor kane kajing dia kampat syam na don kanu kajing penpau bambardon nakaliang kibor shipai ke Sudan kani kajing terbom ka bashar kai ha El Fisher kelaja ka sngi sajan balala ong ka tolong kubor na kitnat ka kot kakia kani kanong ba kadai ka kut ka bahe ka bakhadu ha ka than Darfur ka bayar ka badon ha ka than sepngi ka badang don hapo kajing senchar jong ki shipai ke El Fisher kala long ka jaka ka bajur tam kajing yale ha kani ka thma ha preng ki shipai Sudan bat ka RSF ka balastang nadu ubnaya yong arajat akulai